Hello, good morning, pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka daily vlog jong nga jong mynta ka sngi 20 tarik. Te ka pyrthei ruh ka la pynmut off ïa nga mynstep kumba 8, 9 baje namar ba hap slap naduh mynstep hangne. Te mynta nga bad u Bishal ngin ïa mih kyrkieh kyrkieh ban ïa leit trei nong samla. Na lei me ko. Me na lei. Kai. Te mynta sngi ngim don program ei ei te ngin leit trei nong samla namar ba ki ïa khot ïa wer ban ïa trei nong samla. Kato ka ïing mane kaba phi peit hapoh ka video te u Bishal u dang busy ha call ha kano ngam tip re. Nga marwei marwei ka shoot vlog hangne te ba sa ïa peit jur ïa kane ka video jong nga man la ka sngi te ngin sa ïakynduh ïa phi hadien katto katne por mo namar nga la jar poi hangne ha jaka ba ngi trei. Te mynta sngi ngi ïa trei hangtei ha ïing mane thymmai hangtei. Tip ki briew ki ïa bun ne ki ïa duna ne ngam tip re tang ba nga bad u Bishal ngi la mih arngut te ngin ïa kyrwit arngut. Oh, ki la ïa trei hi, ki bun ki kynthei ki duna ki shynrang. U Bishal ha khmat nga hadien namar ba kham jrong bha te ïoh synsuit ka dei je. Trei sa shiphang mynta. Mynta dang shong thait ïa shiphang ba baroh ïa shong thait ki da nga bad u Bishal la shong thait ïa. Cameraman jong nga dei u Bishal te hadien ka dei ka camera ki phi ïa u bru ba handsome ha. Ka link jong ka Facebook jong u ai nga description se lah phi ban check hapoh ka description mo. Mynta sngi bun bru ha, ki bun ki kynthei ha ki shynrang. Shynrang nga bad u Bishal arngut, ta ki 10 ngut, kynthei haduh 20, 30 ngut. Ta ba nga bad u Bishal la trei ma ki tei shu jep, tei bi barong. Ki arngut nga bad u Bishal mo. Te shong thait ïa shiphang, sa shiphang ïa kumtu te trei te nangta bam shai. Tip shur da la kena ba dei shur dai. Shur dai te la kena. Ta shong thait ïa shiphang te nangta trei shiphang te nangta bam shai. Ta sa ïa chem ïa dien katto katne por mo. Katu liwan i da ka thela. Dang ba ïa. Toi la biang. Tiki ne kerli juga. Para u. Bu, bu, tu bu manggur tu satu. Ada. Sigi, ini ki ada sini apa? Mangala au. Ada. Oh, tunga. Ha. Ichi, ka piste. Mene che kada. Chaher eh Bishal. Sibir piste. Hai. Pynpait maw. So chipang eh de chi byrni la wong. I ba sa chipang. Pa tu ke than sara ba don motion ni sa. Nang dun ne woi muit de bro. Nang ja bam cha inta. Ading por li bam ho. Kumta ti tam dai kita chena. Ni u khynnah ka mon wa ni no yu sok men de. Ka mon biu se. Ha. Ma, dei por li bam cha de pa la pam smat wa chwa chwa li bam. Pa ma te. Por bam de te chra. Pa parep la pam stiaw te chach. Oh, dei ren berwan. Dei. Oh, samrit dai. Te khynnah Sohra de kham dunan me bam sumrit ye te me sumrit sumrit rap me dai. Kumta. Ngan terli jok mai. Phai terli. Phai terli. Te ap chiphang, haltu kynduh i bad phi. Mynta bam cha chwai ho. pai. Tang ke barabor da choi bang ta da hap la da style hap ta san yet. Sai bayo, ye chi mem na. Bla boy. Ta. La ïarap u Bishal naduh mynne la thait ha. Ma chu jap ra ra haduh chibun. Ïarap hani ji mynne nga la kwai ha. Ha, la thait bret nga me. Ha, rem dun ne. Kano kano bla chai ra ili. Me la em e 10 tylli. Blang o namar san ruh bla chai e ba ïa ra i ha kane ka plastik nga haduh ba la jang kheiñ ba tympha. Tympha ma tyrpeng ong ïa ni pit nga. Kata ka tympha. Nga bu Bishal jam bol naduh nane la ïa kheiñ ki. Ka jingthait ba la palat nep bak jam. Nga lei la pang sa ka khlieh la pang sa ka kjat ni la ka ne ha madan madan. Ta nga ngeit skhem ba ngan pynkut ïa kane ka vlog video mynta ka sngi, te ngin sa ïakynduh ïa phi la shai ka sngi ha ka daily vlog jong nga. Te lada phi sngewtynnat kumba sa like, sa share, sa subscribe ïa kane ka channel jong ngi Jong Phi Production. Te ngin sa ïakynduh la shai mo. Bye bye. Ma u Bishal la chyrna jadu da kjat haduh ha khlieh. Te nga ruh la chyrna haduh ha khlieh haduh ha kjat.